Ka dorbar snong di har hinin kamian kalalet ban IT no aki pulit yu samla na katay snong balayok kem da snong paham siem harian bulalet ban dawa pisa ni ki katu kat ni tuli kidukan hakerteng jong kaseng riboy people movement habakren kilat pathai kubor uba romel lingdo rang ba snong ko di har uloong hadian kejing trelang bat kaseng samla bat hadian kejing to akit babnia usamla miban care singkli ula pla bo ula le ekatega kam bat kum kusnong ringkat ki samla kila IT no yu ki pulet kan nongpo ban le ek badan kam ula ya thoru bo te usamla ude yu bla jumlien ban le bon ki kam ki ba penthot ya ka shong sok shong san jong kusnong ka thau kalian ngajonga kumurung ba snong ha ka bede bat ka kam ka blami ha ka YouTube alor ka jing dawa pisa jong we na ki samla snong u meban care singkli u balayo no ban bat da ka darbar snong paham sim alor ka jing dawa pisa ka jong u ha ka kerteng jong keseng te hadin ba ngilayo pediang alor ka jingon IT na kalian jong ka darbar snong paham sim te na kalian jong ka snong ngil adin ba ngilai syong ba ngilai perkat ngila wanra ya u na ka banta ban keli bat tokit haying darbar bat hadin ba ngila tokit bat keli pertheu bha ngila syem ba ula dlek sisai kane ka kam bat ha ka ju ka paru la don ru ka to ka ne ki kam ki bu ula phla ha ka bede bat ka jingtu ya kitiar na ying mane bat kunju ru ka to ka ne ki pisa ha ki snam ki bula dep te na ka liang jong ka darbar snong da ka jinge tre ka da ka jinge tre rengkat bat ka seng samla snong ha po snong ngila IT no ya u sha ki bor ki bede pek sha ki pulit na ka banta bikin ya le ya ka bedang kam bat kunju ru une usamla ude ru uwe na ki samla u bajumlin ha ki ne ki kam ha ki snam ki bala dep bat kunju ru dang ha ki katto kan ne banai ula dan benta ha ka bede bat ki kam bat ki we ki kam ki ba ta ya ka shong suk shong san ha po snong po thau wat la ka darbar snong ha ki snam ki bala dep ha ki por ki badang dep ngila sneng ngila kentu ngila ajing sneng hendre kane ka jinglong ka jung u kam shimla pen kela ya u te punta na kalian ka darbar snong ya kane ka kam ka bamata ngila IT no ya u sha ki bor ki bede pek na ka tentang benle ka badang kam. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live stream and dreams. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.